Da kajing sokia bat kajing benyau kabakrau halor kajing long jingman jong ujing king yak jali ubadon halailat Riboy district kabala sedang ban senjor bat ru ban orpaj no bat kabala bu jingmas kadi ya kalik kawan jong kipaj ba kibasong basa sapo western Riboy district kamtam lakono bakane kajing senjor jong kane kajing king kabadon halailat kade namar kajing yak jong kitrok kiduyong mausun mat maulin lembat kiwi kimar kibajukit palat put nakaleng kipaj ba nong song jong katasku lailat area Hapok ke Syatri jong ka dorbar senjuk Sposnong lembat ka RBYF Tasku Unit kilalej ben ujor halor ka nekamat syaka Deputy Commissioner badru syau Superintendent of Police jong ka Riboy District. Lemba ka neka dorkas lapun pau ya kajing ujor ka peteng persya ya kajing yat kitrok ki bajukit palat put ya kimar ki mata. Namar ka ni kajing king kalak ban kersan tang khandai ton EA. Nakal yang kinong elam jong ka senjuk harangkat ba ka RBYF Tasku Unit Kila penram jur ya kane kajingkit klemakor da kitrai kali ya kimar ki mata kabala pens iru ya kipaj ba yo kane kajingking kan dukut no hakano kono kapor bat kaban sebu jing sekadi ya kalik kawan jo kipaj ba kathan Western Riboy hi ka daw bangi kum nakalian jo senjuk spusnong harkat ojing terlong ka RBUF Tasku Unit iwan ban bu ya ka komplain ha kmat DC SP ban ha kmat Executive Engineer jongka PWD kalong nomor ba ngi ba hakini sngi hakina po jong kini ki arsnem i ba kadon kajing ya lai lui lai lan jong ki drop ki ba kit ikimari ba phero phe kam tam ki drop ki du yong drop ki maulin ki ba kit palat ya put ba labu da ka PWD na ka benta capacity jong tika jingking lai lat intro ba long tang kandai ton hre kini ki trok ki kit mar ki kit ya palat ya ka laisha sausha ya ka ai ka bala ka PUD ka bu ya ka pasti jong ti jiking kan ta daw iwan ban ujor na benta ka jing bahalang jong baro ki thai to Western Riboy namar ba kumba kalong menta namar ba da jia ba ti jiking kan dukut mut ka jing dunong ka de ni bai ba ba sa sti siang jong ko tro ta ko am tro namar ba kan tuko kali kawan mat kinbun ki beliau ki ban yapkan kata kadang ka perlong ini kum ki khot jong ka senjuk spusno mat ki khot jong ka RBUF Tasku Unit bangin wan ban bu ya ka jong jor ka kani ka jiwan jong kam samut ba ngi don jing bisni ya ki ba perlok ki ba ya kamai lamba ka surong hajin sha ngim don ki ujor lada ki kit ka kum ka limit ba ka ya ka jingla jong ti ka jingking ban pasti jongka dari namar bagi akit pala bat kidon ki kali ki duyong kuma yo jintip ba ka bati kenapa ki ya yang ba jongka surok ki kali shipo tayar kana tayar bagi kit adu saupo ton sejrong te ka ni ka jingle jong ge ni ki lok ki ba kamai ba kana surok ka penlong yang i ban ton ni smokia namar ba ki kamai ki tang shisni asni hendre ke jingdunong kade yang i bai ba sibro center kade inta kra ba perlo ini ko ki khot kan to ba sunjuk spusno ba khot ka RBUF bangin wan bu ya ka jing ujor negara ki ba mangi ne ki lan ki ba jong ki ba shong ba sa te ka time Tasku lailat area ni don ga jing perkhat lem ya ki to ki ba kamai nak to ka lati kai kadang na macam ni amro ni la don ni sokia ni lawan ujor IDC mo te enrai kila shu bu breu tang sipora por di no to pada kem mi shu tiki polis ki ba te te kala long be kumju ki trok ki ya biang kumba arsan le ko man kamiet bat ka sosi tame kalong ba ki trok ki duyong ki ya miet ki abudin ka we hadin ka we pat ki abud ter punto kelam da perkhat ya ka capacity jong to ga jingkian im ya kran ya surok hoi kelas ni lupa surok bat ni kum ki pe ban shustong jong thai Western Riboy ni don ga jing song kya ba jor na mata kran surok ru kabam de tang na banta ka lek kawan jong pai ba jingkit ki ba mulu mala te ta ra ni don ni song kya ba kraban habai de bang phang ni na kalian ka seng nadu ba ka sarkar Meghalaya ka penglai ke jingkit duyong mentala kumba artayo na lai tayo
Henry apreng gini ki sngi ki pemerintah ke jingyat jong ikali ki duyong kalong ba ke melaban rap kat kum ke jingkran jong presiden jong ka senjuk siposnom ke jongi hakati gilan kalong ba ke jingyat jong kali ke format kalong ka jingkit jong kali khamtam gitu kali ki ba nginom ye kren ya ka ndro tayar Henry ke jingwan jong kali ki duyong ka ba tang ka jingkhia jong kali ke blong khamtam ke sipol tayar ba kha tayar ke jingkhia jong ka kalong lupa obar ya kha santon Henry ke jingkit jong ka plus bat kamar ka bakit kalong kumba sanpau ton seneng te kat kum gajing ong jong presiden ngi kersian na kalian kaseng jong iru kersian ba nang ne syakmat kumba la benrap de presiden jong ka senjuk siposnong kalong ba na kalian jong i kaseng kersian pura ya kene ka gajing trelang ha ka baide ban long ban pensange no ya ka jingwan jong kali ki duyong khamtam na ke line nongstoy ka bakayat long ba kene srok umling pathar marut te kat kum gajing i jong i na kalian kaseng kalong ba ngi kwa bang amde bang ibisni ya kat gajing jong kali Henry lada kiyat kat kum kalimit ngi na kalian kaseng ngim non ka jang gajing khang Henry gajing karpat khamtam kam na kalian kaseng kalong ba khamtam ye kene gibruk bahalor khamtam DC i bat ya kata ka bor bahalor ba ngi kentu na kalian kaseng ba insim khia halor ka phang khnang ba kanam don kano ka jingta khamtam yu pai ba nang sudong jong ka western riboy tingi na kalian kaseng la nang ne sakmat lara ka sarkar kam sim ya ka jing kle kalong ngi na kalian kaseng rangkat ka jing tre lang jong pai ba nang sudong khamtam da ka jing srobor jong ka senduk sposnong ngi ladang nang ne sakmat ka don kum ka jing ya lara ka sarkar kam sim ya ka jing kle nyim bat se ban yang do pai ba da ka bai ban yele persya ikini je knang ba nginong don kano jingta khamtam ya kata ke jingking baladon menta kumba saupo snam seneng kat kom ke jingan tat ke jonga pa ke jingking menta baladon hapreng ke jingma ka ba kane ke jing kala ban kut no kano no ka por ba ke jing dunong jungi pai ba no sinong khamtam ki than western riboy jungi jirang konsumsi lada kane ke jingking ka balong belum ka umling petak maru belum jong ka jirang konsumsi lada kane ke jingking kan kut no no por kalong ke jingma kham tu ba ka khau tam yangi pai ba basa sikte kidam na kalian kaseng ni kan pat jor ke bro bahalor khamtam ke bro joka ain bakin sim khia hak bede bukan ya kam din benglawan ban summit ya ka jor ni sha DC nombrom joka district administration yang ikwa ben sim khia ka bede bukan ka benta ban ha joka por ni kwa ro ban kerpat ya pi ki try kiba supply duyong kane supply motion lane supply mauling na kane ka surok ba yai na kane surok ba pin burom la mi kane ka jing snow lane ka jing e ka jongi ki ba sa cha ne tan but ya ngi na kane ka seng to ba sunjuk posnong ba ka RBF ru ba ki seng da kane tan sare boy ni yimdan kana jing persya ya ki try ki try ki bakai duyong ani ki try kai emotion ni ki try ki bakai mauling banyak lang bakal ni kentiin re problem ban kit kat kum ka jingla la ni ka limit jong ka surak bat khamtam e kani ka jingking laila te kini ki long ki jing kwa ki jongi kum na kaliang jong ta bas ni kusdong man pawe kani ka jing e jong kani ta jing bat la da kani ka jing kapat jongi na kaliang jong terbas menjadi kusnong dak RBF tim trekam ni kalian terbas menjadi kusnong ni manse banes nok tilang baga western riboy darbar ya gaban penpawe ni jeng e wat sedu sa kemat jong sarkar antai shilong